Kejing hikai benang ban keren pareng. Te prolog ngalapet mi shibon teli kejing hikai kum kini pila ban check ngalabo ya keling haka description. Bat lada pisngu yo jimentoy na kini kejing hikai. Share lem ceki prolog jongpi ki bahayi ngasem jongpi. Bat berklik ban share, like, ban subscribe, press your bell icon. Prolog tunggu nyepet. We have to accept the fact ngihap ban pliang ya kejing shisha. Ngihap ban pliang ya kejing shisha. To show partiality is not good. Kasi kabasya shiliang kamlong kababha. Kabasya shiliang kamlong kababha. Wisdom is the principal thing. Kasi kajingstat kalong kabakongsan. Kajingstat kalong kabakongsan. We have come a long way. Kasi ngiwan nakalenti kabajingai bha. Ngiwan nakalenti kabajingai bha. Don't expect anything from me. Kasi what kmi lenti ay nanga. What kmi lenti ay nanga. When you do good things, no one remember. Kasi haba pile ya kababha omdon bakan mau. Haba pile ya kababha omdon bakan mau. Hard work is a key to success. Kasi kajing terisitom kalong kalenti sya kajing job. Kajing terisitom kalong kalenti sya kajing job. No one understand my feeling. Kasi omdon basngau tho ya kajing sngau jonga. Omdon basngau tho ya kajing sngau jonga. Be happy with what you have. Kasi long kebakmen ya kaay kabapidon. Long kebakmen ya kaay kabapidon. Sometimes life does not give what you want. Kasi teng haka jingim pimyo ya kaay kabapikwa. Teng haka jingim pimyo ya kaay kabapikwa. Time does not wait for anyone. Kapor come up yanuro. Kapor come up yanuro. Service to man is service to God. Kajing syakri ya ubriu kalong kajing syakri ya ublay. Kajing syakri ya ubriu kalong kajing syakri ya ublay. Try to understand others' feeling. Persyang ban sngau tho
ya ka jing sngeu ki wei. Persyang ban sngeu tho ya ka jing sngeu ki wei. I didn't hear a word you said. Khasi ngam yo sngeu ya ki kentin ba phi ong. Ngam yo sngeu ya ki kentin ba phi ong. Life is a journey. Khasi ka jing im kalong ka jing yai lenti. Ka jing im kalong ka jing yai lenti. Every problem has a solution. Khasi man la ka jing e kadon ka jubab. Man la ka jing e kadon ka jubab. I can't promise to fix all of your problems, but I promise you won't face them all alone. Khasi ngamla ban pular ban penbej ya baro kijing e jongpi. Henry ngakular ya pi pin omat yakini kijing e baro marway. Ngamla ban kular ban penbej ya baro kijing e jongpi. Henry ngakular ya pi pin omat yakini kijing e baro marway. Thank you for being with me. Khasi kublai shibon ya ka jingdon rengkat jongpi bat nga. Kublai shibon ya ka jingdon rengkat jongpi bat nga. I'm with you. Khasi ngandon rengkat bat pi. Ngandon rengkat bat pi. A friend in need is a friend indeed. Khasi uperlok ubashisha day uperlok hakashipa. Uperlok ubashisha day uperlok hakashipa.